Nakaliang chunga ngasungu ban penrem ya kan ka sarkar sa isit. Ngasungu bakane ka sarkar kare ka sarkar soitan, ka sarkar ka bamdon mensim, ka bamdon jingsngo, ka sarkar ka bathok ka basyukor, ka bajumilin tang ban penbin iki pai ba nong snong jong kan ka jalla. Agini ka singi ki balale ngalai ila ya sungo ke dan social media bala sapriang ka wi ka video bala don wi rang ba ulami sakmat ban batai ban ai mensim. Iki kun samla jong kan ka bring nutrap da ka ba ong hana ka kam khayi dimeru ka de ka kam kakam khayi dime tu kala pen penim kala pen kentiu haka roi kapal akiti ki por ngaklam kran ni nga suis ngapet nga aptang ya kapor bat mentara sing sai sen ngai i biang ngai koi ka khubor ka bala sapriang step bah ki tun social media bawat ka sarkaru kelas dang ban yalam bakla ban betin bakla ki kun samla jong kan ka bring trap bangai i bah ki tun social media kala sapriang koi ka video ba ong ba ladon dakatu kan ki kun samla jong kan ka bring trap ki bala sa yalam bakla dah kapat thok, dah kapat syukur, dah kapat penbit dan semit kena ka sarkar. Kanusin, ba finya thok finya syukur iki kun samla jong kena ka bring tra. Haka kerteng jong ka jing aikam. Beli fimla ban penchai penstu ban batai hasua ba finya lam. Hake ka kam ba fimut ban pentre yaki. Onda fila yalam dah kapat thok, dah kapat syukur penban. Fiong mlong su beli pai da fili pai ru pi hap siu hadu arpusan hajar tengkah kamut iu kata kei ka jingmut kei ka jing thumu jung pi manle ban yalam baklai ki kun samla jung kan ka brin tram hakanu ka dor fi kwa ban pandot kam ki kun samla jung kan ka brin tram la bun sin ngala su ngap ngala su pen ki jing le jing kam jung kan ka sarkar handai ngai i kat na nyai ki por ki sing kan ka sarkar kam sut nyau ya ka akor ka buram ya ka long beriung man beriung jong ka jat penriu chung par kham tam kim sut nyau ya ka buram akor jong ka jalahi parok wei lada kane ka sarkar kam sut nyau ya ki kun samla jong ka brin nutrap ya ka akor ka buram jong ka jat penriu chung ngasung banong bakane ka sarkar kalade ka sarkar kusut kam dei su ka sarkar ka batip beriu te blei kam dei su ka sarkar jong ka jat penriu jong ka jalabi ya chung ka batip beriu te blei ka batip akor te buram akini ka singi nilai yaki nilai ya pensong bakane ka sarkar ka kwa ya ki kun samla jong kan ga chat ben ru chung ban penlong ya kum kita ki kun samla ban pen kamat ban surput serpai ya ki breu hangte ha pulum pongdeng nilai ya persa hanrei nilai ipat wat lada kimiolat ban pendon kam ki kun samla jong kan ga bring trap hangne ha po jala handai ki persang ban yalang sekwe ki jala kat kanika jingle kampoman jong kan ga sarkar da ka thok da ka syukur ki kun samla jong kan bring nutrap ki anot hatungi dangla bansanya su yakum kan ka sarkar nakadau boleh fimla banya tuhok fimla ban pensai ban batai sua ba fin yalam haki jing tre jongki lada dei ka kam ka babha ka ba ai jing mentoy pen mentoy ka ba ai ya kata ka akor ka burom natrai fila batai hendai wat da mo phiru fila stu bakane ka kam ka dei ka kam ka bamlong ka bam yahap haka imlang salang bat khamtam ya ka jat penre jungi nakane ka daw natrai via buri onda fila yalam sti fidang mot kini ki kun samna kinumla banwan phaisu bat ngayo soru kinong yalam jongane ka kam spa kimut ban pen kubum ya kini ki kun samla kibak ki layalam iki da ka babar ngam bersit iki hato kan ka kam ka de ka kam ka bayat hakate beriu te blaine ka kam ka babean nakadaw bale pikwa iki kun samla jong kan ka jaj pan jong ban penjat pan pra ban pensniu ban pen bunam hato hakane ka jala jong ka kurdu kam kurdu jam hadu kata-kata bah ka bakadu ki kun samla jong kan ka brin trup jong ki hablet ban serput serpai ban pen kemet iki nongwei nong ar sikwe ki jala tada fimla ban ai kam ban ai jam pite vila de ben ya tu hok vila de ban pensai hok tangkata labiang andre da ka bathok da ka baskor filit yalam shadu sthi sedakhar wat ban wan phai biang ru kimsung la su kimsung don bor su namar kala rem ka baile bewan aka ba khadu kimut ban wan phai ru pi pasiu kala adu arsan haja tengka nakaliang jongki kidang mut kata kam ka de ka kam ban bah beri beautician kumba ong tin no way ande haka ba khadu banda kila poisti kila ban da khongpong ki hap seput serpai ki hap ban massage ki hap ban kemet
iki nong wei haka jalla jong ki wei yakum kita ki jingmut jing pakhat yakum kita ke jinglong piadon keipat inya ong inya keren haka ne kapo sakum no pat inla ban sanya biang ipisa kumpinong yalam jong kecai pendu bat jong kan kecela hi barokoi hato kumpini ki kam ki ba filale kadai se ke babaha lane bangin ai jingya ro ipisa pidi benya kalano eke ba fi ju ya kulat na kapor sa kapor sakinong kondong kapsol sejan bat sejengai na kapor sa kapor om ban sus sakut tang ka jing kular om ban susu sakut tang ka jing penbit ya ka chat penriu jong kan ka brin trep jong tang ka tahi kubis bon kubis ya jam yang baru ya koble